Na Rympei U Technology Da paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kyrtong jong kongres na nartiang constituency uba kat ban biang lamari hagasi sejan ula rai ban ujor da Ejahar pyrshah u bahaïing jong kyrtong ka Voice of the People Party VPP namar ka jing Byrngem ya uleng ba ka phone habakrem baginong tok khubor uba lamari ula keno boli yok pediang ya ka phone call na uba donbok mairia uba dei ukenyi jong kyrtong ka VPP uba yuwan mi mairia tang hadin ba ka kongres kalapen bana ya ka kyrteng jong ukum kyrtong na nartiang constituency uba donbok ula Byrngem yang ban le teng namar ngalarai ban yakun ya ka election MDC ula ong hapapan Sngap ya ka jing ya kren bala record ha ka phone kumta ngalarai ban ujor da ka Ejahar pyrshah u Bri U lasai ka sengi ngamting satya ngan jam syakhamat ha ka ban yakun ya ka election namar ngakwa ban syakri ki paidbah ka constituency jonga la ong ba lamari nalor ka ni ba lamari ula ong baka ni ka jingkren phone ka pen iru baka VPP kalapen dan kami ka pisa bat ka doksa ban job ya ke election ula pentip bo unsa IT ru ya kani ka Ejahar sa katanat election bat sa ki board district pyrshah ya uniu kunyi jong kyrtong ka VPP